Kumno paralok baroh, te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u suji dosa. Nga la shim u suji shi pela, une u besan shi shamoit ba heh bad u ata shi shamoit. Sa grind. Da la ni kumne, ngin da sa ai sa ka dhei shiteng pela. Sa king kumto shiphang haduh ba kan da la khleh bha, sa ai sa ka um, sa ai haduh ba kan da la kham long running mo. Ngin sa ïa tap noh shiphang ba kan phuh to ka suji mo. La dep nangta pat de ha ka karai nga la dep ai une u shyieng tyrso shi shamoit, une u dei u shana dai shi shamoit. Sa sdieh kumto, sa ai lang bad u sying ba ot rit shiteng shamoit. Dep nangta sa ai sa une u curry leaf samken ba rit. Shu ot rit da phi kwah bam sat, katba phi lah ban bam sat katta. Sa ai sa une u piat ba shu ot beit kumne, ba jrong kumne. Dep nangta sa ai sa u samken saw. Ai lang bad u shynrai ruh. Nga la klet ban ai mynta, ngan sa ai hadien. Te sa ai sa une u dhania ba ngi la dep ot, la pynkhuid la ot. Une pat de u dei u phan ba nga la dep phon mo. Ngi dei ban pyndonkam da une u phan ba la dep phon. Sa king bha kumto, ai um khyndiat. Sa king bha haduh ba kan da la khleh bha baroh. Dep nangta pat de ngan ai sa u shynrai ba nga la klet em ban ai mynne dang sdang. Te sa king bha haduh ba kan da la milai bha, la mix bha em. Sa ai sa u dhania, ai biang u dhania nalor kumto. Tang katta hi ka la biang, te buh noh, sa tap noh. Te mynta ngin ïa peit ïa uto suji u la phuh, nga la ai um sa khyndiat. Ai une u baking soda ruh tang shi pawa shamoit kumto. Sa theh um khyndiat tok ba kan phuh bha, sa king haduh ba kan da la long bha kumne. Dep nangta ha kane ka tawa em, sa ai umphniang, da dep ai umphniang sa ñiad. Dep ñiad pat de sa shynrait kato ka um khyndiat. Da ka la rkhiang ka um em, da ka la pjah ka tawa, sa theh une u suji kumne shi shamoit heh. Sa ai umphniang narud narud pat de. Phi dei ban peit da ka la ih napoh em. Dei ban pynih tang shiliang hi, ym donkam ban pynih nalor. Da ka la ih, sa thep noh une u phan kumne. Da dep nangta pat de ngin sa ïa khliap. Sa khliap jai jai kumto ba kan ym lait uto u phan ba ngi la thep mo. Kane ka la long. Phi lah ban bam bad kano kano ka chutney kaba phi sngewtynnat. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video.